Ka jingpule na kitab banyngkong jong ki Syiem, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 6. U Elijah, u nong Thishbi, uba na Thishbi, kaba ha Gilead. U la ong ha u Ahab, kumba U Trai U Blei ka Israel u im, ba ha khmat jong u nga shakri, kan ym don ka umjer lymne u slap ha kine ki snem tad haduh ba ngan da ong. Te ka ktien U Trai ka la wan ha u, mih noh nangne bad leit shaphang mihngi, bad to buhrieh ïa lade harud ka wahduid Kherit, kaba don sha mihngi ka Jordan. Phin sa dih na ka wahduid, bad nga la hukum ïa ka tyngab ban wan ai jingbam ïa phi hangta. Kumta u la leit bad u la leh katkum ka ktien jong U Trai. U la leit bad u la shong harud ka wahduid Kherit, kaba don sha mihngi ka Jordan. Te ki tyngab ki la wanrah ha u ïa u kpu bad ka doh ha ka por mynstep, bad ïa u kpu bad ka doh ha ka por janmiet, bad u la dih na ka wahduid. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 121. Ka jingïarap jong ngi ka long ha ka kyrteng U Trai, uba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. Nga khmied ïa la ka khmat sha ki lum, nangta nangno ka wan ka jingïarap jong nga? Ka jingïarap jong nga ka wan na U Trai, ba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. Ka jingïarap jong ngi ka long ha ka kyrteng U Trai, uba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. U pynkiar ïa ki kjat jong phi na kaba jynthut. U nongsumar jong phi un ym samthiah lano lano. Em, un ym ïohthiah lymne samthiah, u nongsumar ki Israel. Ka jingïarap jong ngi ka long ha ka kyrteng U Trai, ba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. U Trai u nongsumar jong phi, U Trai ka jynta jong phi, ha ka kti kamon jong phi, ka sngi kan ym shoh ïa phi mynsngi, lymne u bnai mynmiet. Ka jingïarap jong ngi ka long ha ka kyrteng U Trai, ba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. U Trai un sumar ïa phi na ka jingsniew, un sumar ïa ka mynsiem jong phi. U Trai un sumar ïa ka leit ka wan jong phi mynta bad junom la junom. Ka jingïarap jong ngi ka long ha ka kyrteng U Trai, uba la thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 12. Haba u la ïohi ïa ki paidbah, u Jisu u la kiew sha u lum, bad haba u la shong, ki synran jong u ki ïalum sawdong ïa u. Te u la sdang ban kren bad hikai ïa ki, u ong: Suk kiba duk ha ka mynsiem, naba ka hima ka bneng ka long ka jong ki. Suk kiba ïam, naba yn pyntngen ïa ki. Suk kiba jemnud, naba kin ïoh kynti ha ka khyndew ka shyiap. Suk kiba thngan bad kiba sliang ïa ka hok, naba yn pynkdang ïa ki. Suk kiba isynei, naba yn isynei ïa ki. Suk kiba khuid ka dohnud, naba kin ïohi ïa U Blei. Suk kiba pynïasuk, naba yn khot ïa ki ki khun jong U Blei. Suk kiba shah ban beiñ na ka bynta ka hok, naba ka hima ka bneng ka long ka jong ki. Suk ma phi haba ki briew kin tim bad leh beiñ ïa phi, bad kin kren thad rong ha rukom pyrshah ïa phi, namar phi long ki nongbud jong nga. To kmen bad to risa, naba ka bainong jong phi ha bneng ka long kaba khraw. Namar ha kajuh ka rukom ki briew ki la leh beiñ ïa ki nongïathuhlypa kiba ha shuwa jong phi. Ka Gospel jong U Trai.